jingteng syatkan jong chairman ke GTF halor ke jingdawa ban wengno ya ke project tei ya ke Taj Umyam Resort and Spa kabala kot syaka prasngi menta ke khandru tari uyayong ar hajar ar penriu kala pelong saya ke president jong ke Women's Organization of Riboy District ban snok tilang ban syatkan da ke babu por shua tangkat ar kenta ka president jong ke Women's Organization of Riboy District ka kong Mira Jun Marsing kala ong baka jing syatkan batang ar kenta kata nadu kahnyau beje janmit hadu kahnyau beje menstep jong ka khatnyau tarik uyayong bat kiwei kin sapteng hakikenta badangsa namar hakikenta ba mensngi kadang hap ban pendep yaki jingdon kam basya hakmat balada ka sorkar kam sngew kam sngap halor kane kan sashim sakiwei ki senjang haka khat pratarik uyayong kata daga jing syatkan baklem bu por hakapor kababiang dia hangni ngosoban ong bat ngapen benaru kumangila ong mangila kersan bat nadu kani ka klipmat kabamenta nyong beje menta nakaliang jong akum ko president jong ka Women Organization of Riboy District masih menta bat kini ki khun samla ibade jong ka Green Tech Foundation da kabangan sumsa thangan bat di bat kata sandai ngapa ta ong ya ka indefinite hangas right mo nakaliang ke jong ingin sim bat khap ar kenda nakaliang ke jong amen tangan sedang nyong beje menta kamit hadu la syai nyong beje step namar la syai kesni ngadang dan kuwi kita bangam la ban tiar bangahaban pendam kuwi ki members ki jonga kin sawan ban atan aja ka jonga bat nadu kala sisi pa kapor ka jongi kan ya bet khap ar kenta bat ki lada hinpet lada ka sokar kadang mat kelut lada ka sokar hi kadang matla ka Women Organization of Riboy District kampansi bang siam la ka wei pat ka sinjam ka badai ka indefinite hangas right Iklan 65 keladi nakabenta ki khandau ki syam nakabenta ka lawei juki kun ikti jok ka pateng ka panwan ka jongi tiga slow ban ong ya ka sarkar ban pha ya kani ka message ngakwa bagi le pathan baha haswa bagi kentai kilwan ban song sa thran nang ne la ne bangin le ra ka indefinite hangas right ba ka tharai ka government kan datim hadu ka no ka bon jong ki kentai ila ban shan klem da bam klem da di bani ong lada poi hadu upot bana ka lem da jongi nin sim le ka indefinite hangas right lada ka sarkar tanam pendam la ne ka nom koi ban yusuk la ne kam koi ban ai ka jingdawa jong ka Green Tech Foundation ya ka ba mani barok ni anglut ni kloi ban ya ha ka jintia ka ba sha tangan ban ya ka bangin IT ki jaka ki jongi ha ki poi ACC khu re shi